Yuroi try balok sasil pat ngap dia subhai phi shakan di ka YouTube channel ka jing patmai but ha kan di ka video balok e junga ngawan ra e phi ya ka topic ba bu na pring ju phi la ya comment but phi lo ong ba lada ulok ne ka lok jonga ki klim la ban map bat pdiang biang yaki ti sha bangin sedang tengin pedem klik ke jongi ha ka jing duai bangin pan bor no blei bon ai ngi ka jing nang ka jing start ka jing sto ba ka jing shampang a uble khwa jingi ubab ning long ba khoi ka kateng ka jong me wan ke hima ka jong me long ka man ka jong me ha khando kum ba hab ding hani klim man a try kan ran ngawan ban dam rit el dia ha ka jing duai ban pan bor na me a try ba sko ba ban dan kan lang ban ngi iwi pi we ha bangi pule ka tin ka jong me bangi pule bat pusan ye ki ba ba na ka bata ka em ka jongi a try kan rat to da kan lang ban ngi iwe pi we ba ya rap ngi bangilla a try swi jonga ba chu thu ba cham phang kham tam try swi jonga ka jing i ba ka jong me ngi iwe pi we ngi long ki nong pop a try kan rat bon sen ngi le pop hnoi ta ma ngi ta ki pop ki rang kang ki jongi ki bangi ju pa si yam ne man la ka si ka por ka em ka jongi me ki ne ba ri fan yu dem fam jisu amen ti par log man ta ka sngi han jubab ya ka jingkali ka ba phila kali lada ulok ne ka lok jonga ki klim la ban ma bat pdiang biang yaki ti par log kan mau ba ka jing ade ka jong phi bat uble ka yasriem bat ka jing ade ka jong phi shilong ti lada ulok ne ka lok ki klim ani ki le bakla ni dei ban ma beki habangi e yo blei bangi le chaka perthai bangi pat su bahaya ra de bangin le e baro ki jong ka perthai par lo kataru kade ka baklem hanre ka baskov tanat ka long par lo e chinga kade ba ublei uma bingi man ka por bangi kala ka ba mut updiang yangi habangi wan ban phai biang shau te ka long yangi ru bangi de ban pdiang biang ban ma ya ilong jongi kibala le bakla bat ki baklem yangi ti dan na preng jong phi ki ban ong ba ha ka bible la tho ba ngila ban ya pelai san shi ha ka bible ha ka testament ka barim shibon ki hukum ki bala tho da moses na ka banta ka society na ka banta ka imlang ka salang bat ka we kata ka de ba lada uno uklim lada mano baklim on shalen them mawi ki hado bandayap ken mawi ya ka brio ka ba la klem ha ka bible ka chi khana ka ong ba lalen them mawi ka ru jisu lawan baru la pelai em ka baru la ong tama ki pop ki jong pha bat jisu la ong ke wan om le pop shu tila da uble ukwa ba kibrio kini pelai san shieng unomong ya ho saya ba un shim ya ka gomer ka kemi jong ka jingklem kom ka lok ka jong u ngila i po ka bible ha ho saya ba ul Hosaya ula shim ya ka gomer kom ka lok ka jong u bat kila yo khon ru handai ka gomer kala let phai biang sha ka to ka jinglong barem ka jong ka bat kala let bani shong bat ki be pat ki brio handai hangning la i ba ublei ula ong biang yo hosaya ba ule shim biang pat ya ka bat hosaya ula le ya ka e ka ba ublei ula ong bat hosaya ula pdiang ya ka bat ula ma ya baro ki jing bakla ki jong ka ban ye i ru par lok e jonga ba ka gomer ru kala ka bomot bat kalasa bat hosaya ublei uma bingi compare kanu sen show ni phai dien na u ti hangning yu i pat ya ka jing shem ka jong hosaya hadin ka jing wara pat jo u ya ka gomer kala ka bomot bat kalasa bat hosaya ti kum ju yangi ru par lok be jong ala dalong ka bala tongin ya map iwe ngin ien iwe ngin ya shania iwe ngin ya pdiang iwe kumba kilong bat ka bakong san kade ban kudop yaki da ka jing ien kumni parlok phin yo i baki kala bat phin lai na ka jia palai san shieng ti parlok e junga kan tu ye phi iwe pi we ba phin kan ma wi ki points ki bala deb ki bangala ai ha ka video ko bala deb ba kumno ban ya da na ka palai san shieng parlok e junga ha ka ji im ka jongi bon ki jing e ken wan henreng itip balada ya shong bra ngon ngin sol fi ki kan long ka ba bat kumba ublei la map ingi iwe pi we ngiru kin map iwe ada long ka bala kan bala ngin le ya ka e ka ban pen scam ya kata ka jing de shilok ke jongi ngin pen scam ya kata ka jing e ke jongi how blei but ka bakong san parlo e junga ka dei ban IT ya ki e baro how blei tu blen kut khu ye pi iwe pi we ban ngin sikando biang pat ha ka we ka video